Mentakas ngi ka lai pau tarik jong banai April arhajar arpon rio ngi kum ka Women's Wing jong ka Voice of the People Party East and West Khasi Hills ngilala ban penlong ya ka meeting ka baningkong ha kane ka yeng ha snong mauro ka bri ka yeng jong president jong ka Women's Wing jong ka East and West Khasi Hills ti ngila day ban penlong ya kane ka meeting la kham katuka ne nrei kena kadau ka jing jiano ka jing khalat no le si ka jong i Dr. Ricky Ejisingkon ngilak penjelan no kene ka meeting bat da ka jing yo bor na center na ka bor na ki bor ki bahalor ngalala ban penlong kene ka meeting tiga meeting mentakas ngihi kalong ka job bat baro ki nongkit kam ki la poilut ti ngidon ki nongkit kam bat ki members ki jongi ki bapoi mentakas ngi ki dei khat arngun ti ngila long ka ba ki je kren ro ki long ki ba job ti ka thong hi bangi don ya kane ka wing lane ka Women's Wing kalong ban penklan ya ka party Voice of the People Party namar ngi ki kan thai ngidon ka banta ka ba kongsan ha ke imlang ka salang hayeng hasem bat lengba ka sur ka jongi kum ki long ka mi ngila ru ban penklan ya ki jing tray kam jong ka party namar ngi tip ba ka kemi lane ka long kemi kala ban ai ya ka jing kentu kan pham ya ki khon kan thei san rang ki jongi ya ki yeng ki sem ki jongi ban kershan ru wat ya ki long pa ki jongi ru kum no bang nang la ban pen ba ya ka jing em ka jongi la ka long hayeng hasem la ka long ki snong ki thau bat ha ka sanchar ka khadar tingi kermen baling ba ka ne ka jing tray kam jong ka ne ka Women's Wing jong ke East and West ba ngin sapoi shaki snong shaki thau ki jongi bat ngin ra ka ne ka khobor bat bangin penklan ki rokom tray kam ha ki snong ba ki dong ki jongi bat ba ka party jongi kan long ka ba khlan bat ngin nget scam ba ka jing tray ki jongi kan long ru ka jing yarap ba ka jing khanglat le si ya ki jing snew ki ba wan ker thep ha ki yeng ki sem ki jongi namar ka jing hikai ki jong ka party ka long ban pen ba ban penthmai ya ki rukom tray kam ki rukom em ga jongi om tang ban job election ndai ban pen bha pat ban tei pat ya ke bangi dan kam ban pen bha tingin sedang na la yeng kum ki long keme en poish ki dong ki snong chaka thanj ka district pat wa ka jilla barok away